trong phi Rani na mar trong phi Rani na mar trong phi La buồn buồn xiên ngà lấp ya chính thọc trong phi nàng chớt cắt nàng mi kiss nghi ngà stang ba ngân nghe ya phi na lor trong ngà phi tang ya ar lai lai na mar ba phi snow bha briêu ta ka dau phi snow khus lai Hishu bisi man kapor banga jukol endap hi kol bak yanga pila shu ai dau chu bor hem ju lap kran phi ong bet ba phi bun kam hen re man tanga tep shai ba shawe ki cha phi ka ngas ngobun kin thai kin no video sun rang rai baro ki tup sai kan thai bun sun ka chu stang ki cha chung ka ka pun stat cha we ru ba kan kam kham tam le le ha ba yo yu sun rak ban sam kin dit kan san ki kala ru kum ki ayom ya usam la barum jo kana kale su ki klogan pam pan ya ukai u ba shi da ha kan chung long khmat chung ki kham la ugai u ba han sam Aku ba ye minta phi syukur yanga shawai ru phila thaba phi kloi ban ino yanga phi apa hu tu tip yanga phila du sha phingan la ban phai wat ak yam wat aku sai ngam smo yai thai la da ya pingan du no na marang ngalang ya ban snapi ki chung kun no ki ba pi thai ki pen kiet yanga en rain no du bas dang de la pi ba shakla ho nyen ban ong apa hu shisha na man ngam dei umong yang ada orang terwa wat kan kop se thai yang i kumurang na mar hadin ya pitla khas ang Kanina mar trong phi Kanina mar trong phi Wat một bangan snow si wat lung một ru bangan blau do nuột ba phi pen pat men ta ula kala mau shawe ru dang pa hu om dai ba dan tang ma pi men ta nai wan ko shu ba isi ka sur trong phi okay kin ma ba wei thai wat just no po hu na mar hadin cho ki we yo ki do yo pi shu sha up ko dei kha ma kha ang ta pin snow tu ya la ka cheng bakla ngalai ke ngam ku slai kan bai man ngan apply da le le ru ngam nom du ku mu klin cha we ngan su wan la da ya pi ngan du ngan yo pa da I kong du